Ani jaka, ani lawei, ba kshaid. Oh, ki dkhar dei ni, ka Assam eh. Assam ra. Peit, ki dkhar dang la poi pyrslap shane te. Ki la ïa bieit ïa ini ki. Ki la ïa bieit palat ini ki kshaid. Te ngi ïa ïaid kai mynta da ka kali namar ba ka long ba sngewsih ïa ma ngan ïathuh ïa phi ba ka bike jong ngi ka la shah tuh. Ka best la da surok shita. Ym dei da ka bike te leh bro, tip top. Feeling da bro, tip top. Ha? Hello paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga, ka Moment 23. Te mynta ka sngi ngi ïa ïaid kai sha kane ka surok Sohra kane. Surok Shillong ban leit sha Shillong, kane na Sohra ban leit sha Shillong. Te ka dum bha ka bneng mynta ka sngi namar ba ka slap jur bha. Te ngi ïa ïaid kai mynta da ka kali namar ba ka long ba sngewsih ïa ma ngan ïathuh ïa phi ba ka bike jong ngi ka la shah tuh. Te paralok ngan ïathuh ïa phi ba ka bike jong ngi ka la shah tuh naduh ka 8 tarik bnai ba 5 mynta u bnai u snem hi. Te ngan shu ïathuh khana ïa phi kan ta ka daw ba ngi sa leit da ka kali. Jingshisha te sngewtynnat bha ban ïaid kai da ka bike kan kham ïohi pyrthei bha. Tang ba ka long ba sngewsih pat. Khamtam ngi leh em ba long ba kham sngewtynnat bha ban ïa shah slap em. Kham bang bha da ka bike. Tang ba ym banse mynta ngi hap ïaid da ka kali. Te ngan shu ong ïa phi, da long kiba husiar mo, kito kiba la don bike don scooty. Namar pyrthei mynta ka la sniew bha leh. Kane ka por mynta la. Ha kine ki por mynta em la bun bha ki nongtuh. Imat ba la jyllei palat ki nongdih drok tharai. Sa jur kine kam sniew. Paralok ïa mynta ngam bun ktien shaphang ka bike. Tang ba nga shu kyrpad ïa phi ba phin long kiba husiar khamtam kito ba don bike don kali ngan don scooty. Namar pyrthei mynta em ngan la sniew shisha beit. Wat sha sor ne sha nongkyndong ruh kajuh hi. La bun bha nongtuh. Te ngan ym bun ktien ïa kata, ngin shu ïa peit kai kine surok namar ba ka slap bha mynta, itynnad bha. Hadien ba ngi la shu shit, la shu shit sah ka bneng mo, kumba mynta la shi bnai tharai. Te kane ka dei ka surok, te mynta kane ka surok ngi la poi sha Lehryngew kane jaka. Namar ba la janmiet sa kawei ruh ba long dum ka bneng kumne kali ki duna bha surok. Shane ym long than paralok ba phin ïa pynher kali ong. Shane ka surok namar ba ka surok te ka la biang hi tang ba bun palat turning ym long re. Mynta por ba long dum ka bneng kumne. Dum oh ym long re. Lehse don na phi kiba bym dei na Sohra ne ki bym ju poi sha Sohra. Ki lah ban ïohi mynta ba shane ka long ba la ka snem beit ka long beit kumne ka bneng. Ka dum bha. Tang la dei por lyiur em. Ka long beit kumne beit ka dum beit ka bneng ka slap bha beit. Tang mynta u snem hi ba kham tip ka long hap shu ong hi ba long kham duna slap mo namar mynta baroh bnai ba san baroh shi bnai hi. La shu rang beit. Ka tharai shi jaka jong phi ruh kumjuh i tharai. Sa ïa comment kito kiba ïoh slap bun sien de mynta u bnai. Hynrei ngi te tharai tang ar sien eh. Ka tharai nadien nangne shakhmat te tharai la shu bom eh u slap shane. Phi lah ruh ban ïohi nang bun hi ki video ngin sa pynmih ha kane ka channel. Shaphang kane ka jingïaid kai jong ngi. Te lada phi dei ba dang nyngkong ruh sngewbha ban subscribe. Sa comment ruh phi sngew kumno. Peit paralok ka surok te ka la bha bha shane ka la kam don thliew shuh. Sha jaka jong phi sa comment paralok ka long kumno. Don hi malu mala ki thliew namar ba dei jaka ba jur slap te ma. Ym lah lait hi ïa kata. Sa ïa comment paralok phi ïa dei shnong naei, ka surok sha thaiñ jong phi ka long kumno. Ka suiñ bneng ka long kumno mynta ki por. Shane em ka shnong ka la heh bha tang ba ban peit ïa ki ïing briew em ïohi re ba dum oh. Mynta te ngi la sngew aram bha namar ba la kham pyngngad mynta ba la ïoh slap em. Hynrei shane ka temperature ka la poi kumba 30 plus beit. Ka jingshit. Mynta la ïoh slap te la kham pyngngad hi. Sha sha ma. Di sha sha la. Ei. Ei dukan tu. Te ngin la poi kane ka ïew Laitryngew kane. Kane ka dei ka ïew Laitryngew. Te ngan pyni ïa phi ruh na jrong ïit te kam long re. Ka best ba da ka bike leh bro, hynrei mo. Man si ba la sha tu te leh no. Shim lem tu wire leh. Te mynta la hiar na poh kali. Kane ka dei ka ïew Laitryngew. Di sha sha tu. Te por shuwa tok. Bit ra ba slap palat. Namar ba slap bneng. Te paralok mynta ngi la dep ban dih sha na kane ka tea stall tu. Dep ban dih sha. Mynta nga bam da u kwai. Ngi ba khlaiñ bam kwai ba. Paralok mano ba ju khlaiñ bam kwai kum ma ngi. Ani. Bam kwai bro. Bam beit. Kawang beit film film ah. Dum nam beit. Eh, kwai ba saw kumno ne leh bro. Sa comment mo paralok. Mano ba. Te paralok mynta ngi la dep dih sha nangta na Laitryngew, mynta ngi la poi sha kane ka Mawmihthied, mynta kane ka shnong Mawmihthied. Kham khuid ka bneng shane mynta. Ka la heh bha paralok kane ka shnong Mawmihthied ruh. Tang ba ngim, ha? Ade Sohra Rim ne ne. Ni haneng. Sohra Rim. Mawmihthied tu sembal tu. Ka dum na pyni ruh ba dum ba bneng. Oh, speaker ba heh, ba heh. Speaker shane em paralok ki pynheh ba nam. Moments. Ha? Moments dang ñiah kali mynta. Te ni ba moments ni dang ñiah kali mynta. Ka shu ïarap leh vlog ni ba moments. Ka shu ïarap leh vlog sini ba moment mynta. Peit tu speaker. Kham bang hi da ka bike leh bro mo. Kham best da ka bike leh bro, smooth leh bro. Fresh leh bro, jabieng ruh. Okay. Da kali te bro, boring leh bro. Boring leh shong kali. Ban si mo bro. Ban si sha tu te ma. Ba leh ai. Thied biang leh bro ka bike. Thied kan. Apa apa leh ka por bro. Sa te ka por leh bro. Slide leh. How are you bro tei? Oh la ja. Di radio leh ma ba radio tu. Yep, sure leh bro. Santai. Udah idea leh bro. Surok te la thias sini. Surok te ka ba heh ba heh. Eh, Sohra Rim. Kane Sohra Rim leh bro. Kane ka dei ka Sohra Rim. Di skul ni tai. Di skul bro. Di skul ni tai. Oh, ym ïohi re. Oh, hiar kali la wai. Bai tu i bah tu. Di I wan ei kumto. Kan ba i sop da plastik. Plastik kup. Oh, yo, ana. Subang, bro. Ha? Subang. Subang hi, bro. Lait boring la shong ïing jan miet ne de. Oh, kata ka ïing. Oh, terima tu mistri tu. Arkitek ka plan tu ah. Try la, bro, la pyndep. Oh, ni ta surok la wai. Yuhu. Biasa la, bro. Te ïoh da ka bike ni da ki spah nang bom ai. Best ba le, ban ride shane, oh, bok. Ita. Maurya na. Ta ka ïing na, bro, peit ta shiliang, bro, ta ka ïing. Oh, peit ta ka ïing. Ïing khlang tu. Hotel, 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 bro. Restaurant, restaurant. Cloud Country. Cloud Country. Oh, di ïoh kyrteng ka Cloud, ka Cloud sha peit jaka peit. Mar shu peit no Cloud Country peit. La pher sha ka bneng peit. Ka dum ba. Golden Pine ka tu. Wow, Golden Pine. Ka stem sha ym ka ksiar la ym golden. Sha Sohra ba bun tourist le, bro, ka daw ki bun ki restaurant, ki bun ki hotel, ki homestay le, bro. Ah. Jaka tourism de la shane ma. Oi. Oi, bro. Mynta ki por le tharai sha dkhar ba shit i bun ma ma. Dkhar ba shit, bro, bun ba. I wan ba shane. Oi, te i ba i pyrkhat ïano, to i peit ïano ba ka sop plastik. Oh, turning shane te. Kynrad pat ki dieng. Sohra rim ito. Oh, heaven's heart. Oh, shane te kamjong lo, kamjong. Wei ni u dieng yung tu. Cherry blossom dei. Wah, ban dei, bro, try. Dei cherry blossom ne, kan mau chet pu ne. Ah, tower. Kham stet, kham stet. Ah, ni ki shait beit. Te ki shait ba mih tang shipor, sa jan no. Bro, bro, ban kek ba. Wan kali na nang pat. Ki shait, ki shait shane ki bun ma le mynta ma. Shait tang shipor pat. Hap shi ai kyrteng pathar le ma ki shait. Ki shait pat sa jan no. Ai kyrteng pathar le ai. Ah, ni kali peit bun ma peit. Ym long re overtake pathar shane. Ah, pat turning sa ka bun kali. Ba op ni surok tu. Op. Ma ba ïoh siar le ma. Am safe la. Mawphlang la, bro. Mawphlang. Shnong Lad Mawphlang. Mawphlang. Best ba ba jaka. Oh, jingker fencing. Overtake la, bro, ma. Overtake la. Ai lad sih, trok, ai lad sih. Oh, speed car. Lad Mawphlang. Tu, tu. Ka khih ba le, oh, speed car tu, bom. Ïa, snap. U thaba le, u tu headlight jong phi le, peit te surok. U headlight jong phi la. Thaba le, am itynnad, ring video. Thaba. Marsi le mo. Thaba de, thaba na. Thaba am tu. Biang tu, bro, ba saw ka join. Tang ba biang pat le, ham safe de mynta ba dung o. Oi. Bro. Ka video te ka la jrong ba le, bro. Ngi lem no, ngi post noh ma. Thad le sa boring la ki subscriber ma. Bro, tu slap long no, bro. Une un sngi ne, un rang noh ne lashai nang. Ong mo, bro. Em, sien la slap sngi em, slap ida ki bnai wei. Te dei ba une un sngi te la thai le, bro. Boring le ma. Oi. Te slap than no thai te, bro. Dei kai. Tang ba shisien ba la dei jaka ba slap te ngi ham ban si, ngi ham shah wei. Oi. Ani ban kum shatei sha Shella sha Majai le mo. Shatei te la ba shit bro. Shatei te la ngi ba sngaid kumne wa. Bangladesh. Ngi ba sngaid kumne te la mo. Sep te. Sep ha le bro. Jaw khlaiñ le mo. Mi ju. Ka sep bro sma Rambo ha te bro shatei. Sma Rambo ke. Dam sum te bro la kut bai. Te nong lut shu chong jan bro. Yo phi ap thiah lyngkhuid em. Poisa de. Tara em bro. Thiah lyngkhuid le. Dam biang ne Skylight tharai shatei la kut don fa, da dei bym don fund ne. Ñiah sa phi bro. Nai phi thait. Em, trei ñiah kali bro. Trei la. So don mut nam ta sngi? Don mut da ñiah kali kam bang ne ka bike da. Oh, kata le bro ngar ka ju. Nga da ïoh ka bike em tang ban shu shong nga bang le. Oh. Ban ïoh ride le te la best. Oh, oh. Ka shai shana hi tu. Shai tu bro, ka shai bai. Tu. Ka shai i ban sa jano itu. Bai bro, i dukan. Ni kata ban. Ni kata ka la sohpliah ta bro. Ka la sohpliah. Bai bro, tu ka shai, ring bro, tu ka shai. Kane ka dei jaka ba shait ïa mareh marathon dei nangne, starting. Oh, nang nang. Nang nang. Station nang dei. Oh. Dei tu jurong, u lum jurong ma, ban ring ruh, bit. Namar ba da ka kali. Dei ka bike jurong ma. Oh, da ka bike te la long 180 degree dei. 360 degree la, 360 la ma. 360, 360. Te slap. Ka surok te la tough ba shane, la best ba. Ai, trak ai ti kiding mo bro. Oi. Ilok ngar ade. Ah. Tang ba da rai da ka bike por slap ne em ka. Ka long safe. Ka bret le ka kam da safe le ma. Kam da safe bro, da ka bike por slap. Ah, ka bret le ma. Oi. Peit jaka shane long shi jaka rithor la. Eh, bro. Oi. Kine ki don kine ki kali la bym thang light. Kam long safe la bro ma. Ïa lem no. Em, long ta bro, ki don kam de ban pyneh ka light. Nang ba ngin ïohi kai. Oi. Ma ka bneng ka dum kmie te ma. Oi, oi. Ka dei ka nuk, ka dei ka nuksa leh ïa ki paralok kiba peit kane video ruh mo. Namar da phi ñiah kali por ba dum lok kumne em, ka bha hi ïa phi ba phin thang light mo. Kan long safe te. Kan long safe. Ani jaka, ani lawai, ba kshaid. Oh, ki dkhar dei ne, ka Assam ne. Assam bro. Peit ki dkhar tang la poi por slap shane te. Ki la ïa bieit ïa ini ki. Ki la ïa bieit palat ini ki kshaid. Hangi palat. Ki kshaid long ki kshaid shane hi ba. Oh. Kami tang shipor la. Tang shipor bro. Tang dkhar la. Hey boys, rock the tip top. Ki kshaid i ban sajah na itu. Ïa bieit na ki dkhar. Tu tang la rang la jah la bro. Okay. Rang nang shi sngi la jah. Nangne leh bro, sngew ba starting em ka marathon ne. Nang shane hi bro. Ma phi ym ju sumar em marathon? Ngam da kham sumar leh bro nga ban marathon. Nga te leh tu man ka dei mynshem snem 23 mo nga mareh leh 5 kilometer. Ba da nga mareh ma nga la jop beit bro. Te ka daw ka ba ai lad i bro bro. Right. Ki ba khlaiñ te leh dei kum ngi. Ngi mynshuwa bro la da pass ki ba marathon. Bro ka thaba ba tu ka lait. Kumto te biang kein tang ba ngi ba ring video pat te. La i wit noh la. Tu bro sha e bai bro. Wah. Wah, kena. Kynthei leh wa kham smat ba wan peit ki shai ma. Oi. Kynthei ki Assam no bro. Kynthei ki dkhar ki kham smat ba ki shai. Wai ta leh bro. Ai, lama. Wow. Peit ka um. Wai ta bro. Uff. Bun hadien. Wah, wah, ai la um shim leh bro. Ya, sa bro, ya. Kar Assam. Ïa mel la. Oh, ïa mel bro. Ïa mel. Ai la ka tu um shim la. Nda itynnad leh bro ring video da ha kali kumne te ba slap namar ba ka wit ka um na khmat peit. Leh leh bro. Bro, sa shiliang pha kamon jong ngi te bro, peit. Ka shnong jong u lo te bro. To ba. Sliang eh. Bai, tu betul yang ba shnong tu oh. The abode of cloud te Meghalaya. Scotland of the East. Ka kait bad ngam ju i kait re shane bad tang ni i pyrla. Kum long bam ma ngine. Kum long bam ma bro. Ni tu tang ban ai sniang. Tu dei jibam sniang la bro. Bam sniang ngai. Tang la poi sha Umdingpoh kane. I surok ba heh ba shai ba tu. Peit bro to shai ru surok. Peit ïing bro to. Ïing ïing ine ani. Ki dukan ne bro ito. Dukan ki shna da ka knup mano jrong. Accident prone area. Peit bro dukan. Ni don shnong ini lah ni ma. Itu na le bro ïing. Dukan pat. Bahai bahai. Nga peit ïa ki briew ba ñiah bike ñiah scooty mynta i sngewbha ba leh sha slap ma. Enjoy leh bro ito. Tang ba enjoy sara. Kum ngi ruh leh ma. Kan ma shuwa dang ïa ride leh. Oh. Enjoy ma to bro. Ba dum leh ba dang mynta. Samthiah leh bro. Shong kali mynne leh samthiah leh. Samthiah leh. Tip leh. Ah, ni te ka ïing i ma leh, eh. Jrong. Hotel leh bro. Hotel leh. Hotel bro. Kan ro ro peit ma barit barit leh. I ma leh bro. Mi pang shu leh ring video ba la dum. Shong ba ka mobile leh ka pynthaba jubor leh. Batai sa bro surok ba shong ïong ka surok ïa ba da kinar. Samthiah leh bro. Surok te la ka surok te la safe leh mo akiar ne. Akiar ba da kinar bro. Karet ba te bro stu. Karet guys. Jumri ba karet stu. Te ka Sohra la tip leh bul ta ka lum karet. Ka daw bro ki bud kinar to. Shane trai ban slap sa kane nur um shlei hi la. Ma. Bro da slap sa kane nur. Shlei um la. Itynnad shuh leh bro ring video ba la miet. Shu thaba na mobile ne. Ambulance. Ambulance. Ba pang tu. Don ba pang dei. Ba pang bro. Kamjur. Leh vlog sa phi ne bro. Samthiah leh ha. Leh bro. Abiang tang leh bro. Biang stra. Istang ni leh bro. Poi Mawkdok ne. Apa bun hoi. Ni jaka ba ïa bun hoi tourist. Ni ada ka tu ka jingsdien ruh wim ne tu. Batai bro tu ka. Ka don ha em tu? Shaneng bro. Na station neng? Bai tu slap bro bai. Ah, slap sngap paralok ta ta kyrwit ïa ka ïit tu sawa ma sawa ïing tin la. Oh bro. Bai ka surok bro, bai surok. Surok le ta ni ni na thaba palat le wa thaba kali la. Thaba ki lait kali ne. Sana le bro le. Pynleit phai shibit te ngan thiah noh leh bro nga. Ïa mynta shipor ngan pyni video ïa kine paralok ba peit. Ah, ni surok, ki lum, jaka tih maw, ki kshaid. Don lut shane. Don lut bro, Sohra. Tu jaka sdien ruh wei dei shane sharum, stu. Stu dei bro, dei. Dei am stu. Oi bro. Dang shalak leh nga ïa samthiah mana ruh. Ni lo te pe shi jrong. Ba jan miet, sa kawei ruh ba slap te. Safe. Safe return em tu. Kane ka kata ka jingkieng Mawkdok mo. Kane ka dei ka jingkieng Mawkdok. Sa katu ka puri, ïa kata ka puri. Bang thabar. Peit jingkieng. Ïa jai jai bro. Duwan Sing Syiem Bridge bro, kata kane. Duwan Sing, Duwan Sing Syiem. Duwan Sing Syiem Bridge. Aslem ma ne surok de kane ka jingkieng de. Kane ka jingkieng aslem ya bro. Kane ngam ju ïohsngew leh ba kan don problem de. Kam ju don problem bro ne. Ka biang ma leh. Re tu ba ai ka jingkieng Dwarkasuid te leh ju problem, problem, problem. Every time. Oh. You wanna tut, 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 tut. Bro, phi lah bna ba kane ka shnong ne lah wan ki aliens mynshuwa, lah hiar khyndew. Kam ju bna leh. Ka don leh bro, kawei ka kot khubor ka mynshuwa ki thoh. Wan hiar aliens ne. Ba kane jaka ne lah wan ki aliens mynshuwa ki hiar. Amar ai tharai. Phi ong? Ka dei shi ki lain shane hi bro, nga shu tap nga. Ta ka khana ba ong ba hiar alien. Oh bro. Wan na bneng o alien. Wan na bneng na bro. Tharai da ïakynduh kitu da pan jingstad ki ai leh tharai ba. Lah ban ïoh, ban bor ba jingstad o. Pan leh. Ka ba ïoh ym ïa pei ki leh bro, ba dei tren. Balei leh ym ïa pei leh shu ak leh. Shu ak bro. Shu ak leh. Ai ak bro, ïoh ym ïa pei pat. Ïa ban ak tharai long hi mulu mala. Ïoh bro, mynta ngi la poi shnong Mawkdok bro. Shnong Mawkdok. Shnong Mawkdok bro, ngi la poi mynta. Kane paralok ka dei ka shnong Mawkdok. Peit bro, te ka hotel te. Kane hotel wei ta ki light sida u ka style wala. Style bro. Style wala. Ni ki light peit long ma graveyard ya phareng. Phareng ïong graveyard de. So kumta bro. Graveyard la lum jingtep de. Okay bro. Tu rider tu. Feeling tharai tip top. Feeling tip top bro. Ni ba jar ngam kumne hospital la dispensary ne. Dispensary bro iman. Dispensary tharai Mawkdok. Are tu are belum tu. Malaysia la. Sub center hi bro. Sub center, sub center bro. Oi. Tower right. Ai khan ma le tower. Kai tower bro. Tu i lad ba leh shi tu. Shnong Mawkdok. Shu, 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 bro. Leh shnong Mawkdok i tharai. Shnong la bro. Lahin Ratha. Oh, naduh Delhi le bro, DL. Kane, oh, Delhi, kali, kane, kali Delhi ne. Oh, mi mar lah. Delhi bro. Thar, dei jong u master Indian Hagar ne. Sure bro. Lawan dei try one guys ne ma bro. Master Indian Hagar. Are bro. Ai lad shuwa ngi ma. What happened bro? Ai lad shuwa ma ngi. Kam dei da bro ka side shini. No smoking. Kat ka trok dang no smoking. Biang lah bro, pynkut noh tu video. Pynkut noh lah ma bro. Samthiah lah nga. Ngam shu don kyntien than lah nang kren, oh, bang. Samthiah. Ka best lah da surok shita. Best bro surok. Dei da ka bike te leh bro tip top. Feeling tu bro tip top. Te paralok nga biang tang katne tharai namar ba nga ruh nga ngam sa don mut shuh ba ta samthiah. Kan stop noh tang ni. Mynta kane ka jaka ka dei sha Mawkdok kane. Te ba dei sha thaiñ Sohra te ki tip ha. Te tang katne paralok ngan pynkut noh. Sa peit tang shatei shaneng tok. Shatei, tei ba bun ïing ha. Dei ka ïew ni bro. Dei ka jaka ba long ïew ni bro. Tang katne hi paralok ngan pynkut noh. Sa peit. Khublei shibun ïa ka por ba phi la peit sha kane ka channel ka jong ngi, ïa kane ka video. Te mynta ka sngi kane ka dei ka ïew ni. Tang katne hi. Pynkut noh, nga ruh ym da shu don mut ruh ban kren namar ba nga samthiah palat. Ong ine i bro ruh im treh ruh ban leh video ma, ba i ring video, o ba i ñiah kali. Bos ïa bro ne. Kane khublei shibun ma. Kan shen dur leh kawei. Buh thumbnail leh. Kali ram.